la ai khublei khamtam ïa ki field physician, naduh ki officer bad ki in charge ba don hangne. Namar ki ïarap shibun ïa ngi, ha kajuh ka por ruh ki don ryngkat lang bad ngi haba ban check ïa kita ki bar jylla mo, ba wan na poh Assam ne na poh Bangla ne nangno nangno ruh. Te ïa kane ka jingchecking ngi la ai kti ha ki police department hi ban peit. Namar ngi wan hangne ha intervention ha Umtara, ngi tang shu don ryngkat bad ki. Namar lehse ba lada ki donkam jingïarap ngin don ryngkat bad ki. Namar ki ruh kin ïoh bor ïoh mynsiem. Te ïa kane ka jingchecking ngin pynteng shuh lashai lashisngi haduh ka por naduh kiba step haduh ba da jan miet. Te kumjuh ruh ha ka por ba mynmiet ban ïa don ryngkat lang bad ki in field. Te kawei nga kwah ban ong ba hapoh Umtara mynne ngi don tang ka JSM hi. Te ngi la pynbeh ïa bun ki bar jylla ba wan mynne, ki la kumba 15 20 ngut ngi la pynphai sha ka ïing ka jong ki, sha ka la ka shnong ka jong ki. Te ngan ong tang kawei ba lashai ruh ngin pynteng biang ïa kane ka jingchecking kyrpad ruh ïa kiwei kiwei ki para seng bhalang ban sngewbha ban ïa don ryngkat bad ngi hangne.